hablai shibon perlok ngakwa ban kan halor kane ka jingkren jong ka VP halor kane ka resort jong ka KHDC pat GHDC I Dr. Ricky Ibadairu General Secretary jong ka VP ilapan pau ba ka VP kan yo ban sar maruway background but usulong times Dr. Ricky ilai thu ba ka VP kantam ya ka khan riu seat Shaneng Dr. Ricky ilapan pau ba ishania ba hau blai ila duai ila dupat pat yong ba day kamon jong blai ka VP kan yo sar habaro artli ka ADC habala kali da ka shilong time say Dr. Ricky ilajba yong ba ka parti kala tristom ba hakini kibnai kibladap part kumju ro kilas ka parti kala shania mlon haublei but ka kam semla artatien AA ro ba kanyo yaka majority seat hakane ka kenti kane ka de ka khubor ka bala yolum lengba ka chingya kren ka VP pat uslong times Rishibon pitpa